Baro artli ki yang dorbar ke parlemen ki lakut no klem ke jingbu por, shisngi shwa ke por balabu bankun. Kumshi benta jong ka azadi ka Amrit Mahotsav ke Special Olympics Bharat kala pinlong ke National Health Fest for Divyangan we care ke program ka kot ke khya na ka benta ki brio badam jingduna ha ka bor pikhan. Katrat ka kot ke khya ka sarkar pdeng kala ong ba ka India kala sakhi ka jinghyar ba phaj ka jingyap jong kilong kemi ba armet bat ki kilung badang shukha pat kan sakan jo ka thong jong ka roi ka par ka bayai ne ashwa ka jing ai por hapo usnam 8000 lai phau. Ladap ban ai palat shispa prapasan kulur arpolak teli ki dawaya da COVID-19 hakaleng keri hadu menta hapo jangka nationwide vaccination drive. Katnat road transport and highways kala penmi ya kajing penbena ha baya dei bat kajing dan kamban pek benya kajing long jingman ki kali lingba ka jaka pek benya ne ka automated testing station.